Kublai shibun perlabi, kublai piki paras nong pertau, kublai piki pajba kemju kersyana kapor. Entah kena ke video ngami syakmat ban keren ni halor kebenta kajing ni jong ka notice kabadai ka jing penting pajba nak benta ka door bar right nuskan kaba Devan penlong minta kasih ke sepotrik penai berpera ajar penreu penrei kabala pep na opat. Nakadau jong ka jing bomlai jong kita ki ofisar. Jing pertasnong ban penpep kata kom ba ki ofisar ki mlai banwan. Nakata kadau sepep no kene ka dor bar kabade minta kasih. Kene ka dor bar rai nyusken kaba la hukum dosim keban penlong minta kasih kade halor ki kenrum kenram ki balami nakadau jong ka jing huri hura jing pendon kambakla jong sodar ya ka pisa pilain jong karai kabala kot da kebumbun lang kabahadu minta kadang yai kajing wat ban penio kajing besar bohok bat ban lak kajing sisa hadin ba kine ki jing wat kajing besar kilayat bun benai mentah karai ke bemi nusim kalong ba sim ula hukum ya kador barai misken hukum sodar baun lum ya ka dorbar kumbara tho hangne ke dorbar pelun karai nusken dekat kum kene kejing tho hangne nga pen paul jung sur nga pen ramjur kejing le jung sim pada kejing le jung kene ki ba pentip ya kene ka dorbar bat ningko nga pen rem yusim namar ba yusim ulal lek menti sebab pelat bergaji besar cung ke long bala simpor ta bat ba klem simkhie ru ya kene kam pada tagadau seslem hadu kene bersejenjar ki pajong song jong karai hadu kene hoi tambale se tharai ke jing slem jong ke jing besar kede namar bobon kam habdi dawai bat se ka kam besar ula kam khen sting khendiat ina kata kadau slem usimpor ban penmi wat tang ya rai ke berit eru perkane ka rai ke penmi bentaru aba om la sisa ban pedeng ban kaliang ki bo ujor kim pedeng ya kane mar kadai ka rai ke bom long ka bayai be ka rai ke bom dei ka rai ke ba hok ina kata kadau Penrem jurus im bukan mi kum ya kene karai padon bok hiru ba entah kasngi kapep no kene ka dorbar rei kum kene ka jaj dorbar kaba onlam sei kan poi sei kara jungi namar hang ne hajing tho kaba long sya kajing tho kaba sula ban pedang ka gimlang salang te bat ya kene hi kajing tho i muhaban ba kli ya kene kajing tho namar balai kajing tho hang ne kala long sya kaba perthang hadu kata haba pe ni ki bru ki ba ni kajing tiblem ba pai ba bi bannom jrong ka por nan pule no e ni jing tho bat ba phi pai ba phin sai la to kane kajing tho kade ka ba chong nong rim ne em kajing tho kalong kum ne kum bala hukum do sim ka hima khairim smith ya ka dorbar pelun jong ka right nong sken on penlong ka spotru august arjara penreu por posting min step hing dorbar right nong sken habaki ofisar jong simru kini don rengkat kene ke dorbar pelun pai babi ngan spesial khendiat haraj jongi mjudon dorbar pelun mjudon kata ke dorbar pelun ke baon penlong dorbar lang bat ki kenthei ki khna mar ke dorbar rai hi berbode tang ki blah yo ben thebot kumta kane ke skill khot la were bro khun ka jar ka raj bakini mi pai ba ban wan se kate ke dorbar la khot kham tam mi gi nong yo nong hat
kim thei bat sin rang ki ba im jak po na hat thmai ba kim dei ban pep na mar ki don ki briu na po rai ki ba thmu ban lilam ya ka hat jongi sagiwe pat ki bor hagane ka ski la khang ban long hat ba de ka hat on pen long no pat haka kharoi trik banai ba phra aja pen sin bar tes pai ba wi kumno ya ka dor bar rai no sken ka badai ka dor bar tangki ba yo ban thebut tangki sin rang bela yo ban thebut bela kot kerta khat phrash nem sijrong hanre hangne la khot kham tam mi ginong yo nong hat bat kan thai bat sin rang jing jak po na hat ka ei kata ka jingmut ban khot ye ka ginong yo nong hat bat namar badon ki briu ki bal mut ban lilam ya ka hat hakibor hakiwe pat kibor ei kata jing mut ban pen pau ha notice dor bar right ha notice ka badai tang jing pen tip ban pen long ke dor bar kumno an thoi kita kentin an thoi gini jing tho ki ba long ke jing pen shit ya ki nong le yu nong le hat mano kita ba pin debu jing tho ne mano kita ki bumut ban nilam ya kata hat balai phi kibor ki bahlor kibor ki nong kibor syaraj balai phi mlai ei kita ki briu balai phi kem balai phim penon kam de bor bal ai pa hai phi te kham tam hakaski hat mai si hat si open slaber bor omju pen long dor bar te hre hangne la khot ka dor bar hakte si yo la si yo hat mai ka bomut la yu roi ya ka hok jong pa ba la pen jenjar pa ba la pen du nong pa ba la khot la wer ya ki khna school bar kan thup baro ki no hikai bar ki mi ki pa ki khna school mar ki don gi bri pen thut pen wit ya ka jing kan tiu kordani ka school raj ka higher secondary school kane kap jing pen thut jong ki kato kane ka pendu no ya ki mi ki pa ki bomi olat ban pa school ya ki khon se pen sla ni silong anda ki khon jong ki klek pas ki matric kumta ka rai ka pa jor phi baro pinwan chikte ka dor bar khlampet pai ba bi hangne kador bar ra nyusken ka badai kata kador bar ka ba usim ulah hukum ba ban penlong ban penbe jigini kenrum kenram nyong garaj te kumno un khot yik tengino hikai balai bo tos im hukum ya kini ki bor sensyar bakin khot dor bar yigini balai ba mi ka hukum no sim ba on khot dor bar yigini ki kimi ki pa jong khna school ki khna school hanaba don kita ki bri ku penthut ya ki jing ko dan jung school ana kata ka dor bar kan rum kan ram ban pen bai ya ka ya kan rum kan ram ko bela mi mentala bun bun brai ko bela don hap de jing besar na ka daw jong ka jing pendon kam paklai pisa te kemut long hangne habu notice ya kata ka dor bar long balai ba mi gini ki khna school balai ban khot ya kita khna school balai ban khot ya kita mi pa jong khna school ato ikhany be kita ginong hikai ki diki kada ikhany be kita ginong hikai ki diki mut ki bumut bekwa penjot ikhna school ka dor bar ka badon hapde ki kenrum kenram ka badon hapde ke jing klumar long pawan ni kita khna school ha kata jaka wada ka ayru ka khangi khna school ban lej ha gino ki ben ki jing khi kan ja jing khi ki bala bandon ke jing klumar ki kan ja jing khi ki ba jai hoi lại với khna school ban lek rei kane le kam dei hiru gi khi bade ga dor baraj balai ban phai ta khna school te kabelengo si sharu ta ba haga notice jong ka jing pentip ban penlong dor baraj kon pen mi igini kantin ki ba hana habon khnang nomor bodon kita ki breu ki penthut ya ga jing ki kodan school balai ban khot kita ki mi pa ki no hikai balai bo phim la ban kem kita ki breu bo penthut kita ki jing kerda ki kodan jong school mano ya kita ki bakwa ban pen thut ya ga jing pule ya ga lawai jong ki khna school nrai ka ba phi kanno kum ne ha ki jing tho yo de ma phi bakwa pendu ya ga ta ga jing ki kodan jong school bakwa ban pen jenjar ki pe ba bakwa ban pen yesniu ya ki pe ba bakwa ban shurut ki pe ba bakwa ban bam ban bam du ya ka hok ka jong pe ba be yo de kata no ka balango shisha ba kane ka jing tho
Nakane ke executive committee hangne kidon gibriu kibenang bestar kinong hikai wadu sodar ude officer de ubru bla he kardan kumno kinbu jing tho khala lum dorbar dagane jing tho kabalong kam kai syah du tata nak kata dau pai babi ngan bu ya kane sapule bah penchong nong rim hatu kane ke jing lum dorbar right nong sken ban penbai ya kun rum kan ram jongga right don kam ban tho kum kane jing tho don kam ru ban khot langi kita kin thai ki khna school ki mi ki pa ji khna school ban pen khai ye kita riti sinsiar jongga right ka barobor ke dorbar right cek pelong cek la ban li dorbar tangi senrang tangi belakot khat prasnim sijrong ki bla yo but ki bla yo benjit atau kane ke jing tho kane bisong nong rim na kata kadau pai ba bi ngawan khnang ban pen sai spi pai ba ne pin tep kain kai kane ke jing tho kamut kum no phinyu bain ya ki pai ba phinyu bain ni kino hikai phinyu bain ni ki pa jong khna school phinyu bain ni khna school hagajika ban khot bai ban kran bai ye subject ban kran bai ye ka phang de bai ban khot ban ong ba hakakata tarik kandon kador barai ban pen bai ye kini kinrum kanram phi ki station rang phi de ban mi lang sing kador bar hagjing sha de ban khot ban lum kumta de ban wer kumta rei khot hagane garukom kan pen ja burom sisa ye karai na kata kadau pen ba bi what you snap what you score ya ki jing khot ki jing wer ki balam ler ki babakla wala da day namanu menuru wat la da kami na ki bor ki bahlor maknaru ki hap pension ngrim ka hok jong phi phila ban nam lei da jing suthu la de phidan ka mon lai lui kane ka de ka risin char pai ba phidan la ka jong ko hok ya ka ba phi de ban lei phismo de ban lei phismo de nai lei te pai ba bi ngan nam perslam ngan pen kot no bat tangane hi ba tôi bu ya lagi jong ki jing snow halor kane ga benta bat tôi penrem lang yo skim jong ga ma khairim uba lengba hukum jong umi kine ki jing tho ki ba kum kine penrem yo skim jong ma khairim ba kum ju ya ga executive dorbar executive rajonsken executive committee rajonsken penrem ju ri kine baki penmi jing tho kum kane ga ja jing tho ke bakta ya kim lang salang tetang kum ne hingan pen kut no ide kujo mesti kenduk pat bat phi ha ku video kublai shibon kublai shi jar ngo